Kanigiri ko All India Radio Shillong ka khubor man puli di kasan li janai kimat bakongsan jong ko khubor. Ka sarkar Meghalaya ka shimkhia halor ka jingbu jingma u Omicron ong umantri katnat ko ka kya jong jela u James Sangma. Pli umantri ki kampan raisor ka jela u ba sngeu bhalang dhar ye ki jing sakri online jong ko Shillong Municipal Board. Ienokam working president ke MPCC uba James Lingdo lembat u general secretary berim u Manish Das Gupta nagaseng Indian National Congress. Bat penong limpung ITK COVID bekerpang ke deputy commissioner jeng Kodibhoi district wer gi pat ba ban wan sakmat ban ITK. Haswa bini ya shaki kubor ki bapnya ini hilong ki jeng pen bena. Nakadaw baga klam COVID-19 kadang editeng ka All India Radio ka kentui kinong ngap bakim Raven Kinsting handai wen shimlut gila jingye da gi bedon kam bat bakitu ki bela sau pesan snem karta shaneng ki bela debyo ketika ka benengkong bakin leben shim ne ketika ka ba ar ha ka por bela bu long sungang bat ki bala yada da ka babu ikini ki lai tili ki kendon ki besuk penle kata deng mas kiar penjengani ki bagi para beriu da armida bat ken mau ban sat elaki ki bunsin ki phone number ki ba ai jingerap hagari ki terekam na kabentaban ai ki jing tip bat ki jing lam nanti ki pat ba ha ka bede ba ki jing pang COVID-19 u national helpline number u day not iwe ar like ndai nyo pranot sound real bat u iwe not new sun bat u Meghalaya helpline number u day u iwe not pra bat u iwe not new not kani kalong skawi pat ka jing bena ha ka jing ko kentip jong ka azadi ka Amrit Mahotsav India at 75 quiz bat ka AIR News Salon kani kalong ka jing kli na ka benta menta ka tayo manu bala thau ya ka underground secret radio station ha ka por jong ka jing ki jong ka quit India movement bat ha ka katno tarek la broadcast ning kong ngan ong biang kijing kli manu bala thau ya ka underground secret radio station ha ka por jong kijing ki jong ka quit India movement but ha ka katno tarik la broadcast ning kong pai ki jubab rengkat ba ka kerteng bapura jong phi ba ka jaka sa ka jong phi limba ka ni ka email address ddornushalong@gmail.com lani phila ru ban pha limba ka WhatsApp so new number khandai lai nriu san khandai iwe nyau khandai ya ka kerteng inong job on sapin benah ka benta ka ban put jong ka Amrit Mahotsav quiz bat ka AIR News ka jing kli menchim teo kalong ay ka kerteng jong ka commission balat haur ka sarkar pareng house nem khat khandai spa arpho ban to kit halor ka Jalian Walabag massacre bat ka jubab ka badai ka day ka Hunter Commission nilayo pedang ebun tadi ki jubab na kinong sangap ki jongi bat inong job ide i Matthews Buam na Jong Ushen West Jainti Hills District ini pamenta shaki khubor ki babnia u menteri katnat ka koi ka khya ng sarkar Meghalaya u James Sangma nin ka singi lo ong ba ka sarkar jila ka sungo kya shibun halor ka jingmi jong knyang jingpang COVID-19 u balak ladur tmai ya u balak tip kum u Omicron bat bakatnat kalapan kre ban pentri kam ye baro kisin jam ye da ki bedon kam bat bala pentri kam ye ki da ka perking habalami ke jing keno persya ye ke jing penjung sur ye ki kendon ye da COVID-19 haki tamasa haki jing yelang pat ba kam tama ka tamasa cherry blossom usang mau pen pau da ka ba ong ba ka sarkar jila ka dem kaman perkhat lang ru hak be de ba ka kamai ka ji ka yok ka kot ba ka ju ka por pat ba u COVID-19 unum la ban thombori ka jala u menteri katnat ka kot ka kya jong ka sarkar India Mansukh Mandavia ulo ong ba shimla yu jing tip bandan ki bala yibit yu knyang jing pang Omicron hang no nuru hapo kari India bat u pentip ru ba ka sarkar India kala pentri kam ya baro ki kendon ya da ki badan kam ban khang lat yu Omicron ba un yu arung sapo kari haba pentip ha ka yen darbar u Mansukh Mandavia ulo ong ba wat la ya ki jinglong jingman na COVID-19 hakari lala bante lakam ka jingma na uni kunyang jingpang kadang don kum tau la banjur biang ya ki jingkentu jong menteri rang ba du ban but perking ya ki kendon ya da na COVID-19 nang ban khang lat ka jing sapriang ka ni ki jingpang
ka World Health Organization ka kuntu ya barok kiri ka perthai bakin long jai jai bat bakin shin gi sin jam ki bedai na ka benta ban khang lat ik jing saprang stat Omicron coronavirus ka WHO kala aru ik jing maham ba ka jing khang kadep ya ka let kawan ka ba bun kiri ki la pentri ka menta ka namla baniada na ka jing saprang ni knyang jing pang ubalong coronavirus ubalak ladur thamai ka tau Omicron Yo Omicron lalap nungkong ha South Africa ha kata yo balala barakapor balalap yo ulala sapriang sakling kiri kabala penong ye ki babun kiri ban khangdam ye laki pot kisam ha kalit kawan bat ki bala pentri kamru daki kendon ki perking ye kalit kawan kabalong kajing penken ye kajing ajing mot jong ka WHO Hakabe day ba kakubor jing sa priang jo COVID-19 ubala kladur thamai ubala tip mu Omicron katanat kakoy kakya jong sarkar India kalapan thamai ki kindon hakajing wan jong ki lingsun na bari sapo kari India kabalang sedang terikam na doon nin gesngi kani katanat terikam jong sarkar kalapan mi ako hukum ka baro kinong let jing let da kalingsun ki de ban let kata ban pha bat penpoy ki jing tip ki babnia ahlor kali kawan ka jong ki ha kini ki khat sausngi ban upload ek RT-PCR test report kabalong negative haka air suvidha portal haswa ban mi let jinglet ya ka RT-PCR test de ban le apo nyu pu kanta haswa ka jinglet hakawi pa kalyang katanat kor bari kala batha ya ki jila ba ki union territory jongari India bakin penperking ya ka jingle ek screening bat ya ka test hakabe de bu COVID-19 ya baro kinong wan daklin lingsun na sabari Haki kat lingsun bakla penjelan ru ya ka bor terikam jongki kendon ya da COVID kiba hapo ka Disaster Management Act kat hadu ka lai pui terik menta ubnai no pra kani ka kubor ka wan shapina ka All India Radio Shillong Menteri katanat penresor jong sarkar Meghalaya uba singa balang dhar lapli ye kijing sakri online jong Shillong Municipal Board kini kijing sakri online kiba ki patba nang song snong jong kithan kiba hap apo ka Shillong Municipal kila ban yo ki kenthop iki kam ki bede be kijing penyeso kor kijing siu ki khajna ye ki mar nong kanti jong ki kijing yo jing bet bandring film ban apply ki birth but death certificate lembat ki wiki bede kijing sakri haba ajing kren ha kijing lang pli uba adhar lo penpaw kijing kermen bagi patba kini yo jing to shikat dai e na kini kisin jam trikam hakawi pat kalyang katnat penresor jong sarkar Meghalaya kala hukum ya kinong tre jong Shillong Municipal Board kiba penlong jing ki kiba hapo kasatri jong Shillong Municipal Employees Association kata SMEA bakin ai por kat tu kat ni nakabentaban kmi bnia ye kijing dawa kijong ki hakabe de bagajing pentrik trikam ya ka 5th Pay Commission Working President Jong Meghalaya Pradesh Congress Committee MPCC uba James Lungdo lembat General Secretary ke MPCC Manish Das Gupta ning singi kila eno kam naga seng san perthai Indian National Congress da ka ba kila penpau ya ka daw ba de naga jing bambiang ha karukom sinshar hapo ka seng ne kam mismanagement walau la ay la ka jing sakri kumud khot ka seng Congress la lai pulai snem Working President ke MPCC ulakno ba ka borsen shar ka bayalam ye ka seng hapo ka jela kam shim nyu yo bat habai kren bikinang pathai ku bora Shillong Press Club uba James Lungdo ulo ba omban shu ka kam ka basa ye hapo ka seng Congress uba James ulakno ru ba President ba menta jo ka PCC uba Vincent Pala ura tre persha ki kertong ka seng Congress ha ka election uba Lungdo ulo benrap ru da ka ba ba kanong ka ba ka seng Congress bakan wan bian ha ka bor habakum kini kijingelam ha ka jela bat ha ka ri ka Deputy Commissioner Jongkari Boy District kala khwat la wer ki pa ka district bakin wan shakmat bat shin ya ka kabuban yo ketika ya dan COVID-19 na ka benta ka jing singan ke chungki ka DC kala pentep ba COVID-19 bala kala dur thamai Omicron ula paw ha South Africa ba ki ka tu ka ni kiri jong ka do ba Europe kumta kanang bandia da ki pa ki don kam man shin ni sin jam ki bedon kam da ka bay tri lang ba ki board punya district bakin wan shakmat shakalempong IT ka bakerpang baki board district la penlong kanang bakin la bandia da ya la di ka DC Jongkari Boy kala pentip ru ba ka sarkar jela kala ai hukum ya baro ki district jong ka jela bakin penlong ya ki lempong IT ka ki bakerpang Hari Boy katarik ban penlong ya kelempong ITK bakerpang katkum ki polling station ki ba halaki block ki longkum ni ki polling station ki ba hap ha umling block
kinong hakan ri ba ka nyu terik no pra kibaha ba ka jirang blok haga khandai ba ka sipo terik no pra kibaha ba ka sning blok haga khatlai ba ka khat sa terik no pra bat kibaha ba boirum bong blok haga khat ri ba ka khat nyu terik no pra arajar arpuwe palat chispa arpusau klur sipolak tili dawai tika COVID-19 ledek ban ai kari kat hadu benta lembaga nationwide vaccination drive ketenat kya jong sarkar India kalau ong ba palat prapolak handai pu prajar tili dawai tika la ai nin besngi susu kani ketenat ko ong ru ba hakini arpusau kunta balala palat sipo jarut kinong pang COVID akari kila kwat kabala kentiu ke jingken jong barok kibala kwat nyo COVID-19 hari India kat hadu benta sakalai klur sau polak arpu prajar san spa nriungut katu ni ke khubor lakut ke berawan sepi na ka All India Radio Shillong